khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ki paidbah Garo kiba shong ba sah ha kane ka jylla Meghalaya bad ha ka jylla Assam, ha ka thaiñ Khatarmer, Ampher, ha Byrnihat, ha ka 8 tarik u bnai Naitung 2021, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka All Garo Students Union, ki la ïamih paidbah ban pynlong da ka jingthang mombati kum ka jingsngewlem halor ka jingkhlad noh ba kyndit jong ki arngut ki samla ha Haryana, kat haduh ba kane ka jingïap ka jong ki ka la pynlyngngoh ym tang ïa ki paid Garo, hynrei ïa ka ri hi baroh kawei. Ïa kane ka jingthang mombati la pynlong ha ka shnong Khatarmer, Ampher, kaba dei ka bynta khappud hapdeng ka Ri Bhoi District bad ka Assam, bad la sakhi ruh da ki spah ngut ki paid Garo ki la ïashim bynta ha kane ka jingthang mombati ban kynmaw burom na ka bynta ka jingjahthait jong ka mynsiem kine ki arngut ki samla Garo kiba la khlad noh ha Haryana, bad ki la dawa ruh ïa ka sorkar ba ka dei ban pynïoh ïa ka hok ka jong ki. মাতৃ পিতৃ চব যিমানখিনি ইয়াতে আহিছে, তেওঁলোকৰ আগত মই ক'ব বিচাৰিছোঁ, যি দুজনে আমাৰ ভাইটি ভণ্টি ৰ'জি আৰু চামুৱেলৰ হাৰিয়ানা হস্পিটেলত যেনেকৈ মানে জান দিব লগা হৈছে বা মাৰি পেলাইছে, সেইটো আমি নাজানো। কিন্তু ডাক্তৰৰ গাফিলতিৰ কাৰণে ৰ'জি চাংমা মৰিলে আৰু সেই তাৰ কাৰণে অপজিশ্যনত তাৰ ভায়েকে যি প্ৰতিবাদ কৰিলে, সেইকাৰণে চামুৱেলকো তেনেকৈ মাৰি মানে ফাঁচীত আলাই থোৱা বুলি আমি জানিব পাৰিছোঁ। সেইকাৰণে এইবিলাকৰ বিচাৰ আমাৰ উচিত বিচাৰ লাগে, তদন্ত লাগে। আমি অসম চৰকাৰক, ভাৰত চৰকাৰক আমি হুনুকাই দিছোঁ, যাতে তেওঁলোক দুজনক কোনো ইয়ে নোহোৱাকৈ বিচাৰটো ভাল বিচাৰ পায়, তেনেকুৱা আমি কামনা কৰিলোঁ।